Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Jersey color blue stripe red. Kum shi bynta ban rakhe pyndon burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 189 jong u Syiem Tirot Sing, ka seng Khasi Students Union Nongkhlaw Circle kumba ju leh man la u snem. Ha kane ka kynti kaba mynta ruh kan pynlong biang ïa ka Tirot Sing Knockout Football Tournament ha madan Nongrah Nongkhlaw. Ka seng ka khot bad wer ïa ki kynhun kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka tournament bad ka pyntip ruh ba yn pdiang tang 16 tylli ki kynhun ha kaba ki nongïalehkai ruh ki dei ban long tang ki Khasi suda. Ka kynhun kaba jop ïa kane ka Tirot Sing Knockout Football Tournament 2024 kan ïoh khur ïa ka song pisa kaba 50,000 tyngka lem bad ka trophy, katba ka kynhun kaba wan ba ar kan ïoh pdiang ïa ka song pisa kaba 30,000 tyngka nalor ka trophy. Yn don ruh ka khusnam Best Player, Best Goalkeeper bad Top Scorer. Ka tarik ba khatduh ban pdiang ïa ka bai rung kan long ha lane shuwa ka 15 tarik u Jymmang 2024. Na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban telephone ïa u Sports Secretary ha u mobile number 6009622521.